parlok sai sin pat ki bapai ikne video ngisau komen banyak kenduk yang ipi dah ke bapule lang iktin ke jong blay kene ke por ngej barok pidan ke met ke pat ke basat baklan nak kadau ngilak banjo ikne ke por bapila banjo i ngi ngilak banjo ya same iktin ke jong blay hakanu kunu ke jaka ke bapidan ngej bau blay don kat bat pi kat bangi pule ke lenong ke baar mencam teu ngisang ke lenong ke beningkong tementang ngilapoi ke lenong ke baar kabakren sepang ke kitab Exodus. Teknik por siya bangin jam siya perang kene sengi kabakren sepang ke laub niap bameding. Siya bangin nya siya perang kerpa siya iba rekut ben soba banyalam yang iya kijing duai. Tangan duai. Ko kapa jing ba bening trai bahang wan jan jam sai sina kini ka klimat ke blesh bon trai kijing dar kalm ke jong me yangi bat umta trai siya bangin Piliu jumut ya ketin ke jong me ngidon kam yo musim ko jong me bemen yalam ti yangi bangin pli ya kadon jing berkat sungi kena bangin sau thu ya ke ai ke baga ketin ke jong me kadon bani ka yangi tisnga ba sa skor jing duai ke jongan ba kini panting kun jom discuss nge duai amen amen ta ka dekat kan mau ke jongi kene step ngila bancem na ka kitab Exodus kal nang ga balai ke dekat ke banyo wat pra Exodus kal nang ga balai dan kot ke banyo wat pra kene ke por kerpat bengi ba rekut ben so bahaban pule ni benta jongi baro ya kene ka dekat kan mau dekat kan mau ga baong utrai la ong ru ngala yo I sisa ya ka jing sitom ki briu jonga ki bahagari Egypt bat ngala yo sneu ya ka jinglen yar jongki na mar ki sordar jongki na ba ngala tip ya ka jing so si sat jongki bat ngalawan hiar manga ban pelat no yaki na kakti ki Egypt bat ban yalam no yaki na katakari syakari babha bat pakrau syakari ken kabatuj da kadut bat kangap syaka jaka ki kanan bat ki hit bat ki amor bat ki peris bat ki hip bat ki jebus de kublesi pun mencam dia kat bangi pule ya ka sabat skul ke jongi ngi ya ke jing syak sitam ha ka por usim ubat mai umi ubam sim itu ya u Joseph dan ni ubam buram ya Joseph bak de por lang lasdang man penstam kun Israel kimat cibun ki jing te ka ni ka lenong ka bam tangi iba Jisu ublei ang ngayo I sisai ke jing sitam jing gibriu ngayo I ya ke jing sitam ke jing gibriu wang ngalayo asngau ke jing lenyar wang ruang ne bat ngatip ya ke jing sausi isat jengki uang ngawan ban pelat banyalam no sita kari ke badan ka ngap bat kadut tekum tang iya kene na ha ka basjang jong kene ke jing pule ke khat kan mau ke jing kalong ka basatunat bat ke basai ke jing kular ke jong blai compare ke jing syak sitom ke baki yat kini ki bru ke jong blai uang ngan pelat ki ngalayo I ya ke jing ngalayo asngau ya ke jing jenjar ngalayo ilut ya ke jing ke bapi pi tengku te ha kene ke por ngi nyepen hakane ka ko lenong ke jongi iba Moses ublei ukhat yung Moses ngi pule spang kata hakane ke por henry ngi haba ublei ukhat yung Moses ngin sa Yesham kat bangidangi pule kene ke sabab skul ngin sanang sotu ngi ka wei ka long ba bun sina ke jing ke jongi ru ublei ukhat yangi haba ublei ukhat ya pi barok ki bapai ru lane yangi kalenti ke jongi ba kalenti ke jong ublei ka per bak lebak bun sin I kembang ngemla pan ya le dani kamde gelenti ke babha here ha ba khadu ngitip baka plan ke jong blai lane ke jing perkhat ke jong blai ka pher ngi kumtaru ha bangi pach karu kam khat jong blai Moses ha ke jing pach briu ke jongi yong Moses lapen he pensan hari Egypt ha ka jaka jong kisim lapen biang pen bet u la ai u ke jing nang jing start ka ba krau ka ba shai ka ba tip ba wini ke briu ke ba start akide ke por henry hadin ba uladap saupos nem lapoi penban usari klau ni sari median ngi ba kalong ba phala ke lapen kra u kumbru banang bastat rei ban poi ban long kum nong aplang brot te ngi I kene ka ke ba jia kene ka lau niap ba meding ha kene ke por ngi ba kum ngitip mencap te ngi pule ba Moses lapet sari median hadin ba usim ulawat ban penyap u tengi kwa panya nginya pule bat nga naka Exodus kalnang ka banikong kadkhat banikong terter kalnang ka balai siapa ngi puling iba ne habang ipa ya jing jong Moses wala ulale cari median hari klau komde ka ba usu songsuk hari uble upen kre yu
Kadai kene kapor ka bajai-jai ri klau ka ba open kre ru u ka ba Moses ulatho ya kitab kiba rem kiba ulatho ya kitab jong Job hadin sa kitab Genesis kum ta ter tengi ba ublei lapanan kam si sayu tehang ne la ringi pej kene ga kitab jong Exodus kal nang balai ka khot ka ban kong kai tho ingi ba Moses udang ap ya ke genhun u Jethro ngitep ba Moses ula syang kurim ilai pule ula syang kurim bat ula yo arngut ki khun hakene ka por ka udang ap ikilang berat ula long kawe na ki khot jong kolong ying jong Jethro ubelang ulingdo hakri Midian te lu ang ba lai lam yakin hun chalendat kari khlau ba lawan chulum ublei syahurap kan kat bodang dan jakta jaka ka Bible kai tho ingi bo angel ublei u angel utrai ulami pau hak thili ding nap deng kalau lenong teu lakmi bada khmi kata kalau lenong kala ing da kading rei kata kalau lenong kam ing do no ka bo phla bo Moses upat ya kata kalau lenong bi i ba ka me ding phila pan modur ka ding ka me henrei ka i gum ba ka me ding henrei kat ba ka ne ka jaka kam ing do te kala penlong Moses ongan jingo kamba ngan pej kamba kene kamba yu kene kai kene kamba ka ba krau te kat ba Moses la sedang ban jingo te ulai asngo ya kasur ka ublei wang Moses utu lai thu wang hakmi manga kat khot ka basan ka teul ang wat wan hajan chane to da loj no ik duty jong me nala kislak jat na ba kata ka jaka ha ka ba meyang kalong ka khendau ba kentang balai kalong ka ba kentang namar ka dei ka jaka ka ba ublei dan kata ong hakmi wat wan chane jan lau no wat ik duty ki jong me kata ka de ka jing pha ka jong kata ka sur ka ba ya sngo hau ne u ka ba pen sngo ka ba kren yo Moses te hang ta su khat ka ban riu ko ang ula ang ru ngalong manga ukpa jong me ublei u Abraham ublei u Isaac bat ublei u Jacob de la de bi pe ya kan ke jing tho nang tang isa poi beng ka khat ban nyo ba pra ka ba kren chpang do ka khat kan mau ka bang pule tai ka ba ublei kren hane wang Moses wat wat ik juti nak to ka jaka na magalong ka jaka ka ba kentang ngi ya ka jing kalong ka jing wan ka jong blei ne ka por kalong ka jing pen mau yu Moses ma ka to ka por ki khun Israel ila sya istam bang ngalong ublei hang ni la da pipule gamba la ngi paj ya kene ka bangarang sudah pule mata ko ang bangalong ublei jong u Abraham jong Isaac bu Jacob upen kan mau bangalong ublei u ba phila ban chania mela ban chania ngalong ublei u bom ju kala ublei u bat ke jing kular ya ka ei ka bangala kular ha ki kpa temen ki jong me u Abraham u Isaac bat u Jacob ya kata ngan le kata kamut bangan pelaj ya kini ki bangan pelaj ya ki kun Israel na jing long brau kata ka de ki jing wan keren ka jong une angel ublei lani jong ublei ha kane ka por lingba kane ka lau bniep ka ba me deng i kane ka de ka jing tingkhu lani ka jing keren ka ba pau ka record ka ba ningkong ka ba ublei uwan ban keren yang Moses te mentang ni poi saya ka shabang poi sia ka sngi ka ba ar ngi i ne ba Moses ha ka por uladep syang hari Midian kumba sauposnem la pikan mau naduk mencap teo kadan Moses lahe lasan ha ka ying jong uhi bat ki keme pa kilong haduk kerta ka bakhat arsnem hadin kata arpu prasnem ha ka ying sim ngila panong te kala long kumba sauposnem uladan hang tu hadin kata uladan sa sauposnem hari Midian hadin praposnem une Moses ublei ulapat ya Moses ulapan krek kadang nak cung baula jit ya Moses kum kibriu kindiat ngidan kam ban nagi jisha ublei pen krek ya Moses prapos nem ngamtep yangi katno hadu katno pen krek rek ai kamat ang negalong ba kamut pat ba ublei upen krek tang hadu bakin dalak temen rek wala pidang don kanu kerta ka barit lane don kibala kham samla pila khamrang ba compare nomor ublei je we pa ubriu udan la ka jong kar kompen kre tengi balai ke sempor Moses le se kala bandai nama Moses uhe usan ha ing sim ha po ri Egypt ke jing ka ba per uyo kerdan PhD ka jing ka kerdan ka bala krau re hakini ke jing don ke jong ha po Midian ha ban klet sibun ke jing ka Egypt badio ke jing ka ba tamai te kene ke por ngi nyapaj binia ngi poi sa kene ke sngi ka ba but ka ba kran chpang u angel jong utrai te kene ke por ai ka por sya i ba rekod banya sam yang i kene ka lenang
Kablesibon. Mentang ini poy siya gani ka sngi ka baar. Bagamat peding ka baong u angel utray. But na kamat peding hi la tho ba day u angel jong utray. Tagamut ba day utray ni u Jisu. Ti halor kani ka benta ngim day ban sngo thu baklay ya ka kerteng u angel utray. Ka kerteng angel utray ha tin Hebrew maak ka bemut unong yutu lapa. Unong rak kubor. Uni u angel utray om tang ba Ukren ha ka kerteng utray henry uday u Jisu unong rak kubor jong ublay ubakren ha u Moses lang ba ka jing mi pau. Te kadon gani ka jingkali ka baong ba kumno ublay ubatay ha u Moses balay ba ukwa ban yeng na benta ki kun Israel ki balasya penlong mrau ha Egypt. Tenganget ngitip sapang ka jing itu kanala ni ka history jong ki kun Israel ha ka por ba kidang don ha kari Egypt. Ki kun Israel ki balasya tem mrau bat ki basya le beny ha ka jing elam uparo. Tegum ta ublay ula isen a. Ula isen a yaki bat uli yok sengew ya ka jing lanyar jong ki. Ladang yu pulih ha ka kitab Exodus kal nang balai dekot ka bapra. Uang blay uang bat ngalawan hiar manga ban pelaj no yaki nakti ki Egypt bat ban yalam no yaki sya kari babha. Tegum ta uwan pau ha u Moses ban pha ya u Moses ban yalam yaki na kari Egypt sya kari jong ka jingkular. Ladakin ko ngu yu. Kabas ngaw tenat ba u Moses uloong ha ublay ba ngalong uay. Ngalong uay bangan lech sa uparo bat bangan yalam no yaki kun Israel na kari Egypt. Kani ka pen iya kata ka jing sngorit ka jong u Moses na ka benta ka kam jong ublay. Bat u Moses da ka jing sngaw bom bit dor. Da ka jing sngaw bom bit dor na ka benta ka kam ya ka balakot yu u bentrey. Henry wat la ka taru udon kata ka mensim bas ngaurit bat ukongu ya ka ka ba ublay ulai khot ya u banle. Te ngidei banlong kum u Moses bandon kata ka mensim ka ba ngaurit bat ban kongu ya ka mon ka jong ublay. Om tang bangin yalap ya ka tin ka jong ublay henry bangin le bat bangin peni syaki wei ya ka ba ublay ulai kai yang iban le. Kublesibon. Hawat ngi iya ka jing kai ka bangi yo na kane ka sngi. Hoy ngin sanang tip sisu isipang Moses dan kidaw ki ba u Moses open idaw balay ba simla ong bay ngangan laj. Ngi i henry ka ba itanat ang ngi i ba Moses umday uwe na ki bakwa ya ka kerdan ilaban ong. Lada day uwe la say ang nga kwa ban le ngan long nong ilam. Ngan jindal laj henry hang ngi i Moses ong ngalang uwe. Tengi iya ki jinglang ka babha la sengi kom ki Kristan ma phi ki bapat bat ngi bara ki ban sang thu bangi si sang ngom long yai detang lada ublay udan rekat bat ngi kata ngi la ban le ke bara ka ba khamba tengi ni poisa sngi ka ba ar ka ba crunch pang ka kerteng utrai an ai ka por si ba erik banya samingi hakane sngi Kublesibon. Tem tangi poisa kani ka sngi ka balai. Ka ba kamat pedeng jungi kala kerteng ka kerteng utrai. Teladang i pej kat kum ka sab school jungi. Ngi iba blay ula jet yu Moses ban lech syari Egypt ban pelaj yaki kon Israel. Bat Moses ukwa ban tip yaka kerteng ublay bat balay Moses ukwa ban tip yaka kerteng ublay bat ka jingmut jong ka kerteng jung Moses ukwa ban tip yaka kerteng ublay kenang bu la ban yuthu haki Israel mano bala pha u. Ka kerteng ublay kapan i ya ka jinglong ka bor bat ka jingi de simet jung bat ki breu jung bat ublay ulai thu ha ngalong ba ngalong ublay ulai thu ha Moses ba ka kerteng jung kalong ngalong ka papan i ba udan junam bat bam jukut udan bet ki breu jung ulong uba halor jungi bat ubachan bat ngi Yahweh kini ka ketin la pengkela kum utrai wat wala ki breu kitip ya ka kenten Yahweh kim siau thu ya ka jingmut ka ba jileu jangka ublay ukwa ban pen i mano ba ulong sisa ublay uba
Shimet bat uba sumar. Kajing idai ublay bat kibreu. Utrai umdai ublay uba jengai. Ulang ublay jong kijing kular. Uba rung sepo kajing imbreu. Ule nama kajing ej bat kajing sumar. Latip ru ya kum Elohim. Uba pen ya kabor bat ya kajing krau jong kum unang penim nang sensar. Kajing khot ya kajing kerteng ublay kamde sepang kajing le jadu ne kajing le niam. Kamut ban pen bena bat ngej ban pen bena bat ngej ya hau ublay. Bat ban hikai ya kiwe sepang jong Ujoel lenang ka baar khot ka balai paar uang. Uwe pa uwe ubakot kerpat ya ka kerteng utrai unyo kajing penim. Kubli sibun erik ya kajing hikai kabapi sam singi sipang kajing keren kajong ublay kerteng kajong ublay ngalong ubang ngalong. Ublay uang Moses ngalong. Ublay uang Moses medan kamu yu. Medan kamu ya kabor ngalong kabor kabangan ai bor me. Medan kamu yu. Lada medan kami kajing start ngalong kajing start. Medan kami ya kabam na bentak itu gibreu kebadan apa reklau gibreu kajong me ngalong unang pendap. Uta udah ublay ubangi ngisakri. Te ngisongo ya kinong tho lenegi balapan kre ya kenega kot lenong kajongi pengilap banyak pulih. Hakene ke por nginyapoi saya kesngi ke ba sau ke ba kren pang sau tuli kijing ai daw. Te kene ke por kerpat i dapi ba en sobha banyak sam sengi we pi we. To kasngi ka pasau kadai syapang sau tuli kijing ai daw. Ki ai kita kijing ai daw. Ki sau tuli kijing ai daw jong Moses. Te katangi nya pet kam hadien. Te dangi pet Exodus kalnong ka pasau kadukhat ka ba. Kabaning kong hadu ka ba khatnyo. Kinu kidak ki ba ublay ula ai ha Moses. Ba uday ban le knang ba u la ban pen klain ha ka kam kum urang ba kubor gijong Ublay ula ai ha Moses lai tali kidak ba unle ban pen shishay kinong Israel ba kinyo ngit ba ulang utao nora kubor gijong ublay. Dagi ay kita kilay tali kidak ba ublay ula ai ha Moses. Ha kabaning kong hiniyo ihang ne ba Moses ula persyang ban ay daw ya ublay bat banle ya kaay ka ba ublay ula ay ha Bad kwa ru ban late siya Egypt ban kendo bad uparo na mar uperkhat bagi beliau jong ken ang priang ya kum uta unong yalam ke jongki. Kadang ipit ha Exodus kay nang kabasaw kadukhat ka baning kong hangtung yo iba. Kijing kili ba Moses ukeli hakmi ken nget yanga. Ngiyo iken hangni ba ublay ula ay kita ki lightly kidak kabaning kong ha Moses ba unli akmat ke jongki ula kili ru iu ke ay kata ka ba ha kakti jong me ula ya tho uding du kani ni syam ha Exodus kay nang kabalay kadkhat kay nang kabasaw kadkhat kabaning kong kabalay te ula ong tu belet iu ha ka kindaw but ula belet iu ha kindaw tu ula kelabasen hangni ni i kada kabaning kong ka ba ublay ula ay ha Moses ba unle kadai ka ba Moses upin kala absen ya uding do bat kabaar ulayat kada kabaar kalong ni syam ha Exodus kalong kaba saw kadkhat kaba ndrew nalo kataru utray ulaong ha utubo menta yala kakti halaka syadam te ulabo yala kakti halaka syadam te minba ula seno ya ka hakmi kala thole kat kayor hani ngi ba Moses ulale ya kita kikam ba kacing penkhia ya uba pangyang thole bat baro artili kini kidak kipen pat kipen nget ya kita kirang ba ublay ula pendan kam ya una ka benta kacong ki hinreng ya ihne balada kata kam tre kam lemni skap ika ketin ga jong kadak ka balay ka long banshim ngi ihang ni banshim na ko chong katakawa bathe ya ka ka vingkaw bat kata ko ka ba mi shim na katakawa kan sekelas na magrinkaw kandi kede kilay tali kita ki adak ki ba ublay ula ay ha Moses ba unle ta ki ay kita ki saw tali ki jing ay daw
Moses. Tangi yo hang nilai teli ke jing ai dau ki bahakmat ki wan hagarukam ke jing keli ngi hang ni ka baning kong ka dei ngadei u ai. Tuminya pej hang ni ngi ba Moses upar khat yalade hatu ulong ubriu uba baha tani uba biang menyalami ki khon Israel ngi pat ka cuba ba ublei u akula ya Moses ba undan kat lam bat u pat ka kecing ai dau ka baar kalong mi dei u ai kadai hagarukam kecing keli hangni yo iba u Moses ulatip lupa ba anda ulapoi anda ulalik syakiri Israel ulatip lupa ba kita ki khun Israel kin sawan ban kelum yo u ban keli kecing keli yo u ublei ayu ubala pha yami shangi ka ai ka kirteng ka jong u bat kabalai ka dei kumnu ada kimnet yanga hangni ni iba Moses umudur uperkhat ba kita ki khon Israel kimnet ya u hani kim snap beka ktin jong u hinrei hato ulaklet no ba ublei ukular ba ondan kat lambat u bat ka basau ka ching aida ka basau ka long ka jing ong ba ngandei uba pena ban ngandei uba pena ban keren hangni ni iba Moses upen shisha yalade ba umlang ubri uba pena ha kaktin katili ta hakaba khaddo Moses ulakren da kabasha ya kacing kapat ka jong u kotrais ko bhapha no danu da uta uba medei ban pha te ban penkut ngakwa ban tunginya pej Exodus ko nang pasau ka khat ka bash phaw do kat phara kono pis ngau tho ya kani ka jing tho khana ka ba kham khla bat ka jing hikai ayu ka bangi la ban yo naka ta ublei ichuba be kita ka jing aida Moses da kita ki kamba ka jing shanya ka bas kham bat ki ukular ba unri unsumar bat ba undajun kat lambat Moses te ka jing hikai bangi yo nakane ka sngi ka hikai yangi bangi long kita ki ba shanya akabor ka jong ublei ha ka jing piyat bastat ka jong u bangan shanya ru ya u namar udajun kat bat ngi ha ka por ba ngi sngusi ni kemen bat un yarap ru yangi lingba ki jing jinjar ka bangi shem bangi nam long kita ki brio ki ban kentai lani ban bure ya kacing khot ublei yang iwei pet iwei bangin long kita ki bashlur bangin dan kacing septing khamtam habangile ikakam kacang ublei bat ban pindan buram ya u koblei ta ublei sibun kai ke bangayo nang to ke bangas tunat ka ba ublei uang ya Moses kai ke badan hakti jang me Moses uang ngaran yuding do ublei upenan kam na kai ke bangi ngidan uang to berat itu dingdo amadan ban kelabsen ublei umjuk pan ni kai ka amdan mangi kai pidan pilaban ang ngadi tang bru amdan pidan ya kasur ublei laban perkelai kasur ke jong pi ban penan kam na malaka puram ke jong ublei tang ba pisuman ublei la lada ublei la ban perkelai ni ding ban pen kelabsen bat ban long dingdo biang ublei la ban le kai ka bangi ih ni haba ublei uang Moses kai medan kti jong me kemud ya kai ka bangi ngidan kumbuang ublei jukhat ikibru ki belas ngau biang lane ki bah kijing pet bru jung ila biang lupa henry ublei upen bat upen biang ya kibru ki baang ngakloi ban le kam jung u te kom kibru ki jung ublei ngire ban long ki ba pdiang shania hagti ki jung ublei in kasingi ka ba sana kane ka por crunch pang jing ot share hang nengi I ka ka bjia la ringi phai bat ngana ka Exodus kal nang ba saur khat bakhat prang I hang ne ba te Moses ulalit phai sha Jethro uk thau kurem bat jong u bolong hu nga kerpat eme to sha bangan lek wan no sha ki para jong ha ki bahagari Egypt bat hakmi kedang imne em wangan lit phai yang siri Egypt an pat hakmi kedang em kini ki para jong ha te Jethro ul ha Moses to khelet dak basuk ba try ul ha Moses hakarim Midian to lek phai bat shakari Egypt nabah kila yap no borok kita kibru tamar tu kupor dan kibru ki buat dan penyap Moses te hakne kupor une utrai uang kredit phai no
Kibri buat dia me kilayap. Handai ka ai ka bajang ne ka ba phla ba ka ba penkendet iki nang pule iki theologian ba iki wipat Kibri. Kalang bahaba pipat yang ne ada khat ka ba arsa ko ang kala jia te ha lenti ha ka ying basa ba utrai ulai syam bat ubat ulai syam bat u bat la thau ban penyap no yu. Kai ka dau. Utrai ong Moses kelej Moses ulai kat ba udang lej kai ka bajia kalong utrai utmu ban penyap no angal jong trai utmu ban penyap no yu. Kai ka dau ne la da pipat ka khat ka arsan ong te ka sipura kala syam ya umau banep bat kala ot share ukun jong u bat ukun jong ka bat kala bread hagi kijat jong u ba kala ong ru shisha utnga jong u ba bisnam melong yanga hang ning i kada ko lang ba sim lo ot share ya ukun u ba khado u yo elizar hagane por sim lo ot share na kada u blai wala u moses la ko ngo ban len handai kum unong yalam u blai u thau ya u namar kum unong yalam de ban pen ignuk sa lada pide ki bapai ek ni ka video pide gi nong yalam ha ka balang ha ka ying kasem ha no ngidon ka jingkit ka bakhia nara ka daw ublei upai ingi habo lajit kum ki nong yalam ngidon la ka jong ka kamera ban le te hang ning i re ba ka sipora kala shim yu mau kala share dak sipora kala kalok sung pinam ka jingdon ka ne ka bru blei ka pen em yala ujong ulok lingba ka bru ka bakrsan yala ujong ulok kalong ka jingker khu ya kalong yeng bra ka we ka bru blei kum ki kan thai gi bapai ik na video pilong em ki bru ki ya ne ki ba e jo blei kum balong sipura ki balek ka ba bha ki bakrsan iwe ka ai ka bang yu i hang ne ha ka ni ki jing pule jong ha ka ni ka sing i ba u blei na do macam tayo ka bang i pule u yalam yu Moses wa ra ka por ka ba e la khai Moses ba om tang ba la yalam yu la pen he pen san yu hari Egypt bala poi seri Midian bala pen krep yang ban pelaj iki kun Israel negeri Egypt i ublei udah rengkat ya ka ai ka ublei ulah kular ko mangi pule mene na ka nega khot kan mau jong i ong blei ngayo ngayo sngo pat ngasong si ya ki jing syam ki jing ki jong phi ublei sngo si la phi dan na ka jing la ngang na ka jing ujo sngo ya ka jing ka jong ya ka jing lenyar ka jong rai ka ai ka bangidan kam tang man chi thu yu tengah kuat pan ai kuplay pi barok ki baya ngap insai kenduk biang ipi hagwe pat kita yo en lingba kan ke jing pule jong ye ne ke sub school to blay nang ker khu ipi barok ki bapai ke ne video ba ding hilang jo te banginya pen kut no ya kan ka jing ya pule ke jong ngi nya pen kut da jing dua yang kerpat ai da pi ba en dua pen wai tung ni doi kok pa jing yu bam neng sai sian trying ai ngo ime ke ne clip mat kuplay shi bu nang min ta san khat lem ka jong mi a try bang ya la ban pen dap ye ke ne ko recording ka jong i try ngi skamba mene ker khu yang i wei pat i wei a try bat kum chu ri ke tu ke bas ngap bat ke basa score a try makan long ka jing ker khu ye ki wei pat i wei don khat lem bat ngi try ma mene ker khu ma mi a try ngi ne ko wei ka por sha ko wei ka por bang long ki ta ki ba et ki ba shap ting ye me bangin wan ru sha jan jong mi a try bat to singo chin dawai ka jong i ke ne clip mat bat to map try ke pop ke bang i pin snow si ye me ha ka teng Jesus Christ ngi pan ki ne baro amen amen